Khublei paralok baroh, pdiang sngewbha ïa me sha channel ka jong nga. Kumjuh ban sngewbha ban like kane ka video, kumjuh ban subscribe kane ka channel. Lei ngi peit ïa result jingïalehkai kaba mynnin ka miet. Ka Canada pyrshah ïa ka Morocco. Ka Morocco ka la jop da kaba suk lyngba 3-0 kol. Ïa ki lai kol jong ka Morocco la thep da u Ekwanahi ha ka minit kaba 50 bad 82. Bad sa ïa ka shi kol jong ka Morocco la thep da u S Rahimi ha ka minit kaba 90 plus 8. Ka Morocco ka seng kynduh pyrshah bad ka France ha ka quarter final. Kan sa long ruh ka jingïalehkai kaba internet bha hapdeng kine ar tylli ki ri. Ka Paraguay pyrshah ïa ka France. France ka la jop da ka side ha kane ka jingïalehkai lyngba 1-0 kol. Ïa ka shi kol jong ka France la thep da u Kylian Mbappe lyngba ka penalty ha ka minit kaba 70. Lei ngi peit sngewbha ïa ka program jingïalehkai kaba long shibit ka miet bad lashai mynstep shibit ka Brazil pyrshah ïa ka Norway ha ka por 1 baje shiteng. Kan sa long ka jingïalehkai kaba internet bha hapdeng ar tylli kine ki ri. Ym lah ban mih madan lai ngut ki player jong ka Brazil. Namar ki don ka jingmynsaw, kita ki long u Raphinha, forward, Lucas Paqueta, midfielder, bad u Casemiro, midfielder. Kine kiban ym shym lah ban mih madan shibit ha ka jingïalehkai pyrshah ïa ka Norway. Lashai ha ka por 5 shiteng ka Mexico pyrshah ïa ka England. Kine ruh kin long ka jingïalehkai kaba internet bha. Lashai mynstep, khublei shibun baroh.